एक चीज में हम लोग कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करते, वो है हमारी देश के लिए। U National President ka NPP bad Myntri Rangbah ka jylla Conrad K Sangma haba ïeng nalor ka rynsan ïalap election ha Jhalupara ban pan jingkyrshan ïa ka kyrtong ka party na Shillong constituency Kong Ampareen Lyngdoh, u la ong ba ka National People's Party kam ju ïapeiñ ïa ki issue bad ka bha ka miat jong ka ri. U la ong ba ka jingïadei hapdeng ka NDA bad ka NPP ka dei kaba la neh palat 10 snem bad ka dei kaba khlaiñ bha. U la ong ba kano kano ka rai ba ka NPP bad NDA ki shim ki dei kiba la buh shuwa ïa ki paidbah ha khmat. U la ong ba ka NDA bad ki paralok ki la ïatreilang ha kane ka election Lok Sabha naba baroh ki ngeit ba hapoh ka jingïalam jong u Myntri Rangbah duh Narendra Modi ka India kan long ka ri kaba heh duh ha ka ïoh ka kot hapoh ka pyrthei. Haba kren halor ka sorkar MDA ba ïalam da ka NPP ha Meghalaya, u la ong ba ha kine ki 6 snem ka jingsynshar jong ka NPP ïa ka jylla ki la don shibun ki jingtynjuh, hynrei ka sorkar ka la jop ïa ki bad ka la buh ïa ka mission ban btin lynti shakhmat ïa ka jylla. U la ong ba ka mang tyngka jong ka jylla ruh ka la kiew haduh saw shah ha kine ki 6 snem ba synshar ka NPP. ये कि पिछले आने वाले 4 सालों में हमारा शिलोंग का, जैसे कहते हैं, शिलोंग का पूरा नक्शा बदलेगा। कठिनाइयां होती है, लेकिन सबसे जरूरी चीज यही है कि आपको जो सही है और जो पब्लिक के हित में है, जनता के हित में है, आपको वो करना है। और इस सोच से हम लोगों ने पिछले 6 सालों में काम किया। बहुत सारी चुनौतियां आई, बहुत प्रॉब्लम्स आए, लेकिन हमने उनका सामना किया दोस्तों। आज 6 साल के अंदर, मात्र 6 साल के अंदर आज हमारा बजट 7,000 करोड़ से आज 27,000 करोड़ पहुंचा है दोस्तों। इस मार्केट से, इस जगह से एनपीपी की आवाज हर कोने तक पहुंचनी चाहिए और शिलोंग ही नहीं, हमारे पूरे मेघालय में हर कोने तक पहुंचनी चाहिए।